Let's go. Kencingnya penibor hapedeng u MLA Barim ke BJP. Bat u MLA Bamenta badai u MLA Shimet kelalong ke Bashirkai hakasngi ublay. Hakaba u ne u MLA Barim ulai hertma ya ke ofis u ne u MLA Bamenta haroke jong kajala Uttarakhand. U ne u MLA Barim ke BJP ubakerteng u Pranab Singh Champion ula thau kencing klumar ula penmi kencing kiwin haka ofis terkam jong u MLA Bamenta ubadai u independen ubakerteng u Umesh Kumar une u champion rengkap bat kinong kersan jong u kilawan haka ofis jong u rengkap kisuloi bat kila siat bon teli kikuli hasuny kipuliat kilai tu ba une u MLA Barim ula siat da kesuloi ya ka jingkang jong katei ka ofis jong u MLA Bamenta bat lalap ru ya ki tliu kuli haka jingkang jong kane ka ofis jong une u MLA kipuliat kila simkia ya katei ka jing Shatambor haden baka video jong katei ka jing jia jong ka jing hertma une u MLA Barim kala sapriang ba haki social media une u MLA Barim ka BJP ulong baka tei ka jing le jong u kadei namar ka jing Shatambor ha une u MLA Bamenta u Kumar kaba ulale mensua hakapor sipo siteng menstep hakane ka video kabala sapriang layu iru ya u champion ba usyong hakali pulit kabala le jalam yu u syatanat pulit jong kaneru kolni hakanong ba Deradun katengah jong u champion kadip yani sing kala kano baki pulit kim syum la le halor ka jing ujor jong ki mensua haka bayadei berkatai kajing Shatambor ha u MLA Bamenta bat kalakam baka jing keno jong utengah jong ka kalau ka badon kam bat pen ya kaburom jong ki